Ade kata kajeng lek sta jong phi hadu kadeng ne yo snu phi ai rong sao nimat phi ai rong le sentur phi ai rong yong balai kata galit aklem hadu kadeng ne sai ha balai sta anai komno ka khayi ka pateng ro kam long sho kayo ka har ro kam long sho tang banya bela habej ong ban le ngaro nya gali belate tang bang ngam lek sta hadu kadeng ne sei sho pen le stai kajing le stai jong phi le sapo tang da ka sudah sajrong tang da ka plastik sudah baranda la dap ka plastik kador bhabriu kalawan hado ban petro inut shu kumne kisa ong kisan rang unang tang ban pe ikiken the henre yala depan sngotu okay ngakren tang sikenten phila kren si phogenten kumne duk sa ong kan thei kilong kum kitem ap do balik kumu full kubi sing pelundur la kumu kubi usnyo bajrong la kum usen yong bait ya pinga ong wadon jing skeu sarong anda ngila don kun don ti jing bahab riu jong pi kanang sti ngan sa arta ten la da pi dang kwa ban long full kubi kham tam pi badai ni dale ya kita ki kam ki khon ki la la bam ngalong tang u nong trei kam jong phi phi dei ka nong ai kam chỉ sắm ba nghìn nhà tây lăng mình xin cả sốc ba lê cả chết cả khiết hao slap cả lên cari cari kat tập mình chính số chỉ sắm ba nghìn nhà tây lăng mình xin cả sốc ba lê cả chết cả khiết hao slap cả lên cari cari kat tập mình chính số